khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Hynñiewtrep Achik National Movement Seng Kmie, u Bah Lamphrang Kharbani, ha ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2026, u la pyntian smai ïa ki nongïalam ka HANM Mylliem Upper Shillong Circle. Ha kane ka jingïalang pyntian smai ïa kitei ki nongïalam ka seng na Mylliem Upper Shillong Circle, la sam ruh ïa ka jingïarap sha ki katto katne kiba donkam eh ka jingïarap. Ïa kane ka jingïalang pyntian smai la pynlong ha 11 Mer, Mylliem, ha kaba la ïoh ïa ka jingkren na u Bawan Donbok Nongsiej, u dkhot ka seng, bad na u President ka seng, u Bah Lamphrang Kharbani. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Bah Lamphrang Kharbani u la ong ba ka jaitbynriew mynta ym dei ba ka don ha tmier jong ka riat, hynrei ka don hapdeng ka jingïaleh. Haba ïadei bad ka jingbym leh ei ei ka sorkar ïa kiba bun ki mat ba dawa ka jaitbynriew, ka seng ka la maham ïa ka sorkar ba lada kam leh ei ei kam banse ban pyni bor biang kumba long ha u snem 2012, ban wiang ding bad ban beh naphang ïa ki pulit Assam kiba wan shna be-aiñ ha u pud u sam ka jylla Meghalaya. Ka jingpyntian smai ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka HANM Mylliem Upper Shillong Circle. Te katkum ka riti treikam lane ka constitution jong ka seng HANM, ka article kaba 30, ka subsection kaba A, kum ka dak jong ka jingpyntian smai, sngewbha ban pynbud ma phi nadien katba nang kren ma nga na shakhmat. Hapdeng ka tyrha, na ki mat kiba ktah mat ïong, bad kiba dung ïa ka mynsiem jingïatiplem, da ka jingsngewkhia ka dohnud, ngi ki khun ka mei Meghalaya, da ka jingtip briew tip Blei, ngin trei nud thop ban pynneh la jong ka hok, long trai man trai, halor ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej, ka rukom im jong ngi, kaba don naduh ka mynnor. Ngi da smai ruh naduh mynta ka sngi ba nangne shakhmat ngi leh da ka jingshlur, ka jingshemphang bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Ngin long ki atiar kiba khlaiñ bad ki paidbah kiba skhem jong ka Upper Shillong Circle, jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh kawei, na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam lyngba ka HANM bad ïa ka hok long trai man trai halor ki jaka ki puta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Wat lada poi ha uno uno u pud, ngin ym salia ban pynneh ïa ka hok ka jong ngi. A Blei ïarap ïa ngi. Khublei shibun. Sngewbha shong. Ba kan nang ïoh bor shakhmat ba lyngba jong phi samla, ngi dei ban bud nuksa ba kaei kaba ka seng ka la trei, naduh ka seng ïa ka ba haduh ba ngi ka jingim jong ngi ka leit uwei sngi ba ngin shem ba ki pateng ruh kin bud nuksa jong nga jong phi kum nongïalam jong ka seng HANM. Kaba sngewsih tam ka long pat ha kine ki sngi mynta. Hooid, shibun ki riewkhraw jong ka jaitbynriew ki la mih, ki la buh shibun ki dak, ki la pynlut ïa ngi, ki la pyni ïa ngi ba kumno ngi ki jaitbynriew. Haba ngi phai sha ki nongïaleh nongïalam, ki kha bad ki briew, ïa u rangbah u Rot Sing, u Pha Nonglait, ki la ai shisha ïa ka jingim, ki la ai shisha nuksa ïa nga ïa phi. Ong tai nga u shynrang, wat ïa phi ruh ki longkmie, ki khun ki kynthei, ba ngi dei ban don ka mynsiem ban ïaleh, mynsiem ban ïeit ïa ka jaitbynriew. Nga shu kren khyndiat, nga shu kynmaw ïa phi. Shah ïa nga khyndiat. Ha ki spah snem mynshuwa ngi kynmaw ba ka sorkar phareng, ka sorkar British, ka thwet ïa u Tirot Sing, ka pynïap noh ïa u. Hynrei u Tirot Sing u la leit pynrieh shapoh krem, ka krem kaba pynrieh ïa u ban lait na ka kti jingdohlieh. Hynrei pat ka jinglong Khasi mynta pat ka sngewtam ka long ba ka krem Tirot Sing mynta ka dei ka krem jingkyrkhu ïing, ka kyrshan jingkyrkhu kiba ïeit, kiba kylla, kiba ïeit, kiba ïeit, kiba ki, kiba ïada, kiba ki, kiba long krem jingkyrkhu kiba kylla, kiba pynpynlut pynhap pynka jong ngi. Ynda ki seng bhalang ki pynkylla ïa kito kiba kylla, ki nongshun ïa ka briew, dei pynba, pynban ki longkmie, ki longkpa, shun samla, kiba pynrieh pat ïa ki, kiba pynlong ïa ki kum ka krem jingïathuh ba haba kra seng bhalang dei ba ki pynban ba pynrieh ïa ki kiba, kaba ka jaitbynriew ka shun ïa ki. Nangne shakhmat kum samla ka jaitbynriew, hawai ka jaitbynriew jong ngi ha ka Ri Khasi, ngi sngewnguh ba dang bun ki shnong kiba khlem shah wat tang uwei u jylla ban shong ban sah hapoh ka dong ka thaiñ. Kawei ruh ka nuksa ka long ba hapoh Mylliem, Mylliem ruh ngam shym ïohi ba, ngam shym ba ka dorbar kan ai ka hukum, kan ai ka order ban shah noh ïa ki bah jylla hapoh kane ka dong ka thaiñ hapoh Mylliem Circle. Kumta ruh phi kum ki dkhot ba thymmai jong ka jaitbynriew, kum ki dkhot ba thymmai ban pynsmai mynsiem mynta, kynmaw ba wat ai ba ka Mylliem ïoh ka long ka Jlupara. Wat ai ba ka Mylliem ïoh ka long kumba them ator. Ngim kwah shuh ba ka snam jong ki briew ïa nangtuid ka daw ka long ba ka jingshah knieh ka thet ka jingim jong ki ha ki bar jylla. Namar ngi tip ba haba ngi ri u bseiñ, u daw sa buh kylla. Kiar noh na ka jinglong Myntri, kiar noh jingleh benami. Hynrei to shim na ka jingkhrieh na bynta ka ri, ba ka ri ka nang kiew shaphrang bad shaneng, ba ka ri ka nang ïoh bor, ba ki pateng jong ngi ruh ki nang ïohi ba dei lyngba jong nga jong phi kiba ïeit hok shisha ïa ka ri, ba ki ruh ki nang bud lynti ha ki sngi ba wan baroh. India bad sorkar Meghalaya ki tyrwa da u bseiñ. Haba ka jaitbynriew ka pan da u kpu, ka sorkar ka tyrwa da u shana. 50 tam tylli ki snem kaba ngi la ïoh ka jong jylla naduh 1972. Hynrei haduh mynta ka jaitbynriew ym dei ba don tang ha tmier jong ka riat, hynrei ka don hapdeng jong ka jingïaleh. Para ri, para doh, para snam, nga shu kwah ban pynkynmaw ha kane ka nohphai sngi mynta. Ki arsien kynthih, ki jingleit tipmit jong ka seng HNM hapoh capital nongbah Delhi, hangtei hapoh Jantar Mantar. Nga shu pynkynmaw ïa phi mynha ka 5 tarik jong u bnai November jong u snem 2024, u Union Home Secretary jong ka sorkar India u la wan sha Assam bad u la khot ïa u Chief Secretary jong ka jylla Meghalaya ha kata ka por bad u Chief Secretary jong ka sorkar Assam. Bad u la bthah ba dei ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam. Hynrei para ri, ka long kaba lyngngoh kum ka jaitbynriew ha ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ki dang sngap ja. Te namar kata, kum ka jaitbynriew bad kum ka seng HNM, ïa kaba la seng ïa ka la suid la shor ka nongrim ban ïada ïa u pud u sam, ka khyndew shyiap jong ka jaitbynriew. Ngi kren da kaba shai sha ka sorkar Meghalaya. Balei phi dang leh lynti ha kaba u Union Home Secretary u la dep wan shane sha Assam ban bthah ïa phi ban pynbeit noh ïa kane ka land grabbing issue, hynrei haduh mynta phi dang leh lynti. Ka HNM, ka Maham bad ka Byrngem. Ko sorkar Meghalaya, lada phi dang leh lynti, ngim banse ban pyni bor biang kumba ngi la pyni bor ha u snem 2022 da kaba wiang ding bad beh naphang ïa ki pulit Assam ban shna ïing ïa ha khyndew shyiap jong ka bynriew. Phi mynjur ne em samla? Ngin ap mynta ïa kata ka election MLA ha Assam. Namar nga ïohsngew wer wer ba kine ki artylli ki jylla ki sa pyntreikam ïa ka hukum jong u Union Home Secretary ban pynbeit ïa u Rusam hadien jong ka election MLA ha Assam. Lada phi nang mynti, ngim banse kum ka seng HNM ba peit bad ïada ïa ka khyndew ka shyiap ïa u Rusam ba ngi hap ban hiar biang da ki spah ngut sha ki thaiñ border ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya. Namar kum ki nongïalam ngi la ñiah, ngi la kdang bad ngim sngewlah shah shuh ïa ka jinglong lang kñia jong ki paradoh ki parasnam, jong ki parari jong ngi kiba don ha ki thaiñ border. Lada ngi phai sha Langpih, ngi phai sha thaiñ Mukroh, ngi phai sha ka Block Byndoh ruh, ki parari jong ngi ki long lang kñia tang na ka daw kane ka land grabbing issue. Te namar kata ha kane ka nohphai sngi na ka liang jong ka HNM ngim banse sa shisien kin khih ki maw, sa shisien kin win ki khlaw. Im slem ka jaitbynriew, im slem ka HNM Mylliem Opposition Circle. Khublei shibun.